Hato ke kabangibam ngidi kabukhuj suda kadon kejebab nakaktin baim kajong blay ka Bible sa hisin biang hakakateng kajong Jesus Christ nga ay kublay bat nga priang subhay pi baro siya kani ka channel Kasi Gospel Media Marcos kalanong kabahinyo kadukhat kabasan long ba hakita kisngi ki Pharisee ba kinong tho kilakli kajingkli ya Jesus Christ bat kidaong balay bakisran jomi kimya karkum pateng la pateng kita mabasan Henry ki bamja da kikti ki bakhamthat ban pelengkot ya kajing itu khana kadakhat bakhasan u Jisu doong amdon eru shabar ubriu kabalej hapo jong u bala ban petingit ya u kadakhat ka bakhanyo khat phra tater long ba kisanran kilakli ya Jisu shapang kini ki kentin ki balong kata ka phashi namar kisuthu ba Jisu shem lakran tang shapang kabam Henry kadon ka pharshi ulong ti haki phiru philong kumta ge bam suthu phim shapang babaro ka bashabar ka balaj shapo ubriu kamla ban pentingit yau kadkhar bakhat khandai hadu arpwe ke ka bangakwa ban ba Jisu ang kata kabami no na ubriu kata ken ka pentingit ya ubriu naba na shapo na kadonot ki briu ki mi no ki jembut baman ki baklem ki bayakai kan thai ki bapniam hangni u Jisu nakdo tang shapang kabam lane sha kakpo ukran khamtam ya ka jingtingit jong kadonot ke kabala ban pentingit ya kadonot kanuksa kabang akwa ban pengkamau biang haba ki Pharisee bakinong tho haba ki kli yo Jesus Christ ya kani ki jingkli balay bakisran jome kimya karkum pateng la pateng ki teman basan namar baki bamja da kikti ki baklam that ke kabang akwa ban ong bakani kamde shapang ka jingla khut Henry kade hakanyam karkom kum kabau Jisu la penram yeki kadakhat kabapra Marcos kalanong banyo bau doong pi bats kem ya karkom pateng la pateng kibriu kum kijing sai kiluta bagi khuri berkumtar teter ke kabangakwa ban kedo karkom kijing matai jong uni unong tho ubala pensuthu hak baidi bat kani kalanong uong ki Pharisee kiladon ya ki an ki hukum ba perkheng kata shapang kajing khu jong kajing le nyam jingle rukom kilanget ba kajing ta ne kajing demet bat ujontel kabamot obam dei ujiu hapo yo kalong kabapentingit ya baro kitiar shet kum ki khiu ki pelab ki pliang dei ban saj bania yaki yo ba don ki jentel ki bakta yaki ban bam de kiti ki baklam saj ba phingu nye penrong shopo ya kajing betingit na ki jentel kalong kajing shisha ba ki ju ki Pharisee khamtam bat kinong tho ki junyo ye ki jentel kum ki bam khoj ki balong ru kum kita kinong pop bakrao ki ju perkhat haba yo banya kum ye deimet baki lani kum kta ye ki lani katiar katar kaba ki wanra lakta ki jentel ki perkhat ba katu ka jing betinget lani katu ka pop ka bet ha kita ki eke baro hado baki dasaj ya kata ka jing sakti jong ka jing le nyam ki perkhat haba ki bam kidi katu kapop karunglang hapo jengki Henry Jisu penram ya kani ke jingle namar ong kaba pentingit ya briu kade ke kabami na kadonut hoy halor kani kabenta hakisngi ki jong upetros hadin ke jimi pat ke jong Jesus Christ haba Jisu lalaki shabneng long ba Petros ulayo ya kajing itu pau namar yau la jidru banyalap ya ka gospel sya ki jentel ya ka baki ju perkhat baki jentel kilong ki bam khu ki kam ki apostol kalonong bashpo ka dekhat ka bakhlai ba ka bakhasau akwa ban kran tang ya kamat ha ka baide ba kani ki jing thu khana namar ngala dap kran ha ka we ni ki video long ba u Petros ulai ya ki mrat bam khu ya ka ba lakan tu yau ha ka jing thu pau ban bam Henry uloong kumta try namar ngam jubam menu ru ya ke basang lani kabam khut tikaktin kalawan pat hau ka ba arsin ya ka ba ubleu la pengkhut wanyo sang mami
bat lale yakani laisin tilap yang soi pat yau ta ukhiu shabneng ukhiu bodon kini kimrat ke baim kimrat ke bam khut bat kumta terter ka Bible ko ong ki kam ki apostol kalanong bashpho ka dukhat ka bakhanyo bau Petrus ha ka bai dei bat kani ke jingja ka jing tu pau wa sngo lungo shibun haladi kata ka jing tu pau kala ban mot ayu ujuba padu ong kumni ki kam ki apostol kalanong bashpho ka dukhat ka ba arpo nyo ulo ong ti haki ka bomot ukuran haki gentle pihi pitip kumnu bakalong basang ya ubriu ubolong ujiu ban yalok lani ban jan bat ubana ka waipat ka jai benriu penban ubleu lapen i hanga bangan omnyo ubasang lani ubom khu ya unu ubriu ken mau bakani ka jingi tu pau jong Petros kamdai shapang kabam kadi ka phashi kadi ka ba ubleu lapen i ya u ba ya ka gospel jong ka jing penem de ban ya lapru sha ki gentle hoi kidon kibriu ha kini kisngi ki bamenta ki baju snotho bakla ya kani ka bala tho ha ka shithi ka ban kong jong Timothy kalanong basaw ka dkhot ka ban kong hadu ka basaw kidong ba kini kide ki ba ubleu la ai hangi omdon ka ka ba on kantat namar tang ka jingduai la pungkhu ye ki jingbam jingdi baro ngakwa ban pin puli bahai ya kani ka Bible hangni ka kdo kinong hikai balamner ki bale ayu kinong hikai balamner atli kimat hangni ki baong ki ba adong ban syong kurem ka bomot bamsha ban syong kurem bat ki bahukum ban kendia no na ki jingbam ban kendia no na ki jingbam kamde shapang ki jingbam ki bam khut wat ye ki jingbam kiba ubleu la sha ban bam hangni ka Bible ko ong ban kendia no na ki jingbam ya kiba ublei la thau ken ba priang ye ki da ka ba aingu da ki banget bat ki batip ya ka jing sha batip ya ka jing sha ya ka jing ka jo ka tin ka ba em bujong blei kino ki bangi de ban bam kino ki bangim de ban bam kumju ya ka snam ka bangim de ban bam bat kum tar tater ya ka ba ka testament ka ba thmai ka kran shai bat ngakwaru ban pusuthu haba ka Bible ko ong hangni namal apung khu yaka da kaktien ublei bat ka jingduai ka jingmot hangni kalong ba ka ka balak kado da kaktien ka ba em ka jongblei ya ki kimrat ba khu ka bangila ban bam ken mau kisa ki balak pung khu hoj bat ka jingduai di ka jing aingu ya ublei ka bang ngakwaru ban pusuthu han ka por pila ban shim yo kwai utumpo kakiat ubiri uskrat hato phila banduai ban pengkhut ban pengketang ye kini kajebab kolong em hato phila ban pengketang ye ubuseng ha kajing duai ban bam namar ka baro omdon kembala tho hangni kajing thau bala tha do blei ba on kantai no hato phila ban le yakata kajebab kolong em bat ngaju sakhi ya kani baki babun habaki bamja kida aingu yo blei henry haba bam kwai di duma em balai namar bakadon kadau ken mau bakani ke jing tho ngidon kam banda puson ngidon kam banda puli benia kumbang lakdo baki kwai ki tempo ki duma bam ki duma di ki khoini ki raja kakyat ki jingdi penbuai ki ba omla shu banyo kini baro ki kta ekakot kakhya kajongi ka Bible ko ong kumni ning kong koren kalanong gabalai ka khat ba khat riu khat nyo phim tip ba philong ka ying shong ublei bar museum ublei ushok sa hapo jong phi tilada no penjot ya kata ka ying shong ublei ya uta gen ublei usap penjot namar kata ka ying shong ublei kalong ka bakhu ka balong ma phi ken kumbang la kran yang ka khubor ngakwa ban pekemau bahakisngi ki bakhadu jisu ong kumni ulada betu lupa ka gospel ka ko Matthias kalanong ba absaw kad khat lai punyo balai pupra ti kumbal along kisngi unowa kumtaru kalong kata kajingwan ukhun ubril kajingwan arsin ujis Christ ka ek banja na shibun kinaw kawai kalong bakiyabam kedi ken mau kinu kijambam jingdi kibala mana rakak tien ba em jongblei ngem dei ban bam
kamot bayaki borok bangila banbam kidon shibun kijing kedo ke balak kedo syai hakaktin ke jong blay kidon kaman puli benia ban kongu ya ke bakaktin jong blay ke hikai to ai bo blay unkurku yang hilang borok na kebenta kebrom jong blay amen.